Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian kumba katok anepor kajing penmi ya kadurki balayo i yau Raja Raghuvanshi berkesonam Raghuvanshi hakalinti bandet Nongriat balapelat dau balatip kerteng kumu M Dev Singh hapo Instagram menta ola pelat sa kawaipat kadurki hakabala suba balayo ban ringdur saya ki laingot ki badan kti ban penyap yau Raja Raghuvanshi kilayat tenti kini kilong u Akash Rajput u Vishal Chauhan baru Anan Kurmi ya kini kadurki Ompat lak ban penting kena laki ni ki laingut ki yad nadien jong raja bat kasonam ne ki yad kham haswa jong ki kane kadurki ne ka video bala sapriang kade bala yo ban ringdur da wei unong wan jong kai perthei yaw bala tip kerteng kumu M Dev Singh uba lapalat ha Instagram account jong u kat ba udang hiar Nongriat ute ubrio kat ba udang hiar Nongriat bat ban ringdur ki jaka ba itanat ka Nongriat bat jaring khat baha ka durki la suba ba kilayo ban ringdur ki laingot ki badan kti ki badang kiu na Nongriat kite ki laingot ha ka te ka durki bala sapriang kidang kiu ya kalenti ha Nongriat kane ka durki bala sapriang menta kade ka durki bala yo ban ringdur min ha ka arpulai trik ujumang arhaja apusan kabade kasni wa sha panyap yo Raja Raghuvanshi kumban chupin kan mau hang ne maka sonam Raghuvanshi baru Raja Raghuvanshi kishi kurim kilawan honeymoon shasora berhak arpulai trek ujemang kini kishi kurim kila jar ngai no bat ya kamet jong Raja Raghuvanshi pat ki pulet kilalap na arliang riat wei saudong berhadian kani ya sonam Raghuvanshi pat ki pulet kilakem na Uttar Pradesh ringkat bat ki saungot ki badan kti ban penyap yo Raja Raghuvanshi ha kabala mi ru ka jingkno baka sonam Raghuvanshi ka don kti lang ban penyap yo Raja Raghuvanshi kat hadu menta ki bor pulit jong ka jella kidang pelong ya ka jing toket ka babania banlap ya ki jing shisha